Hakjing pen upshrip da Khasi Student Union North Khasi Hills District Union hadin balayo ya kajing tep ya khubor batikna kabayde ba kajing don ka kali shimen ka bathumu shalan new drugs kinong yalam ba kidkhot ka KSU kilayo ban kurum yo jingdi bala suba ba undei u drugs rangkat bat ka kali shimet ka bala pandai de ki number plate bathok kajing kurup ya kate ka kali bat ki bri ki badon hapo jongka rangkat ki jingdi suba drugs kalalong hakastem jongka khatsan tarik unaitung arhajar arpun riu hagi benta kasor umsning ribhoi district bala lam khman lengba ka organizing committee hapo kajing lam jong samla juster nongben organizing secretary ka KSU North Khasi Hills district katkum ka khubor balayo lum daka KSU kini kinong shalan drugs kila le thok daka babu ye ki number plate nongway ne ki number plate basu thok halor ka kali jongki batla keno ru bakaladon ka jingya salah hapdeng ki brio banabar jella rengkat pergi katu kat ni ki samla khasi ki balong ki nongkit ban penya yo ya ki jingdi penbua hakaleng ki jaka ka jella Meghalaya la keno ru bakini ki brio ki la pelong ya kathany umsning bat ribhoi district hi barok ka way kum kalenti ban penpoi ya ki drugs shaki way pat ki jaka na kaliang kaseng hadin belayo ban bat toket yaki la IT no yakini baro shaki pulet ka umsning police station bat kaseng kala kentujur ki bor ka ain ban namap iki bakum kini ki brio ki ba persang ban penjon bat pensniu ya ka jingbha ka imlang ka salang bat ki samla ka thain nakaliang jong ka KSU no Khasi Hills District Unit pehde bengyo jing tip men step prangam ba kidon ki kali ki la pengkala ya ka number plate kali ka kali ke balik di kira ebat yang dekat jemi apa nongpo kare kira salet kira ya bet nang tai kehdin jing upship lang na kaliang jong KSU sing circle tinggal ya ban bat ki kali ki ba mut shalan drugs hadin ngil ya ban bat kali te ngilap si bunmut ki hatu kali gidon ki Dakar kidon ki para khasi lojong kidon na po Shillong kidon na po Langkarding kidon na po Penthor kidon na po Wahingdo te hadin je bagi toket ba ngil yo jingtip susu ru ba kidon ru kini ki kali Torres ki basalan ni drugs ling ba jong way u Dakar u ba min sayo jingtip ba sibit ad mal ara ki pulit yaki te ba ki wan ban salan ni drugs jenis pop Meghalaya jungi nat ni po Assam ling ba ki brio jungi hi ki Khasi jungi hi te kene kurwo ka basya kaliang jo kaseng ba yakini ki supplier ba kaliang jungi kaseng mitip ben babin bial ti jompi andrai kadang kapor bangimla ban yo ban bat kadang kapor bangila ban bat lewat mud bangin pelaj sok kapor bangiyo ngin bat bet bagian ajing seneng hidu aku kom bedai ai baka department lane ka bos sarkar kan le badon kam nak le ka senghi kum ngjuya ka por ni pe perman ba ni ki kam ngai nak por support ngai bat bar kum taras ki ga long ke basri so begin IT no eki sakalian department pe kam ai ka department kan le nak le ka senghi kadum pailat laka di ka step ngabru laka di steng meru ngai juga seng maka juga por itu lang barki kena snong ka dom sning ni don bagina perman nak por support